ka ngan kren kendiat ha ka dei bat ka jing syukur ka ba don ha kini kisngi menta ngakren kerpang hapo Meghalaya ya ki jait penriu kasih jongi chene ya ki Kristan aklem ong ki bom dei Kristan kadon ga syukur ka ba la shong tenrai ha kle jong ki babon ki bru chene ba ki pensyong nongrem ya ka jinge jongki ha ka jingphohsniew lene ha ka Jingiohipaw palat ban ni Ktien Blei Sengap hanga khlem persya ya ka jingthopaw khlem persya ya ka jingphohsniew ba ya ka jingmot let's say ka don ka jingmot ha ka tu jingphohsniew nga khlem persya ya kata ka banga persya ka dei ni lada ka jingphohsniew ba ka jingthopaw jongpi kam ya hab ba ka Ktien Blei kata dei ka banga nga persya ka sosi ka dei hagini ka simanta pa kibru kim da pule Bible bha kijur ga duai tang ba pule Bible ta prai ngam ong ba mde ban duai lada lak ban duai lada lak ban duai bha kalong ka ka ba bha palat ada ngide ban duai bharo handrai lada ka jing duai jingi ngi im tangha ka duai ba ngi klet pat bat ngi jai to ban pule Ktien Blei kalong ka ba ma bon gi bri gi berkat kum ne ki ong ngapan khubor no trai bat nga duai nga ap kai bu khubor bo tran ai nga te ki yosngo ye ga soru Blei le ne ki yosngo ye sur jong ki hi le ne ka wan ka bon he kam dei ga sur bo Blei Ukraine ki ka bo yosngo ka bon se ni ka dei ba ki kami ne ji berkat jong ki hi ba ki mut no Blei te namar ba ki plupor ban duai shibo no Blei ki perkhat ba de Blei ba ai ki katuga khubor ba bagi kren ni tu khubor la da bishara kan Ktien Blei ka bon dei ga balai tang ba namar ba ki plupor ban duai bat ki ong ba de Blei ba ai nga ki ba sngap ro ki ba pli ki namar ba ki tho ba ge de khlai ban duai te ki bri ba sngap ba pli ge de bom nang ban duai bat ki ngei la ngei kum to na ga ta daw shine shari khasi jingi don sibon gi bri ba khlai ban duai tang bagi bajai to ban pule Ktien Blei ki babon gelong gumta ki don bon ki pastor ro gumta ki bar klaim duai tang pule Bible pat shaklau ngam ong ba ki mi pule Bible ki pule Bible tang ba ka jing pule kumu pastor kim pule kum ba kum ga kerdan jong ki kim pule ka kum ga kerdan jong unong ya lap le ga kum ta ter ngam ong ngakran persya i pastor kran persya unong ya lap ngaro de wen gi no ya lap tenre ka banga ong ni ka banga ko abanong re ni ngi pule ye ga Bible tang khendet minit haswa bangin le ya lap le ne haswa bangin le kren ni pun kre khubor ban kren ka ji pun kre khubor ban kren ka dei ka wei ne ga jing bakla ka bakra ngam ong bangim de ba pun krek kubor ngi de ba pun krek kubor shwa mi kren tang la da ta bro si jing im ngi pule Bible ba ngi pule Bible khna na mar bangi pun krek kubor ka ta long ka ba bakla ngi de ban pule ga Bible ka de ban long ka rukom im ba mdei ban pule ro ka tu rukom pule shi dkhot ar dkhot man met shi dkhot ar dkhot men step shwa ban thia ne shwa ban ke ka tu ka de ketu kam dei ban shulong tang kum to kajing pule Bible kam dei kajing pule da ka ba pensyong nong rim da git khot Bible kajing pule ka ba shngan kajing pule ka ba biang kade kajing pule be ter ya ka Bible na ro sedang ro bakot ka khubor kan mi hi na ga to kajing pule jongi baro si jing em na ga ta daw le da ngang kren sebab mentala dengan kuat ban keren borok si sengi ngalak ban keren borok si sengi kamkut ladang keren man ge sengi borok si sengi ngalak ban keren gumta kanam kursyo namar kala long ke rukom yang abangan pule ke Bible nado sedang hado badep nado sedang hado badep namar bang ile gumta ka khupor kam kursyo kene de jing syukur ke ba ki bru
ki shane shingi ki perkhat ba kato ka jingkren Blei ki kadai ka ba wala da ka prasya Ktien Blei ka ka ba mense mo Blei wan baru ong ki kato kadai ka ba ma haji sha Bible kam haji sha Blei lo ngi Ktien jo pat baro ka bangide bantip ka don Ktien jo shapang ka gospel shapang Blei jo shapang ka jingai shapang ka Christianity Blei da alut hangi Ktien jo Handre la dangi cek bha gani ka rukom berkat ka ideology ka ba rukom berkat wang nga khlem pule Ktien Blei khlem pule poran pule Ktien Blei siboh no nga pule tang ba nga pule por ban doi bangan yo snow ya ga ba Blei Ukraine te ka bangan Ukraine ka dai ba no mse ko kane bon sin kami naga jaito ban pule Ktien Blei da husier yo bang ong ba Blei Ukraine nga nama tang bang ye jaito ban pule Ktien Blei ngi jaito pule Bible but kumta ki bru ki sha shukor ne gi but Blei Ukraine nga jingphohsniew Blei Ukraine nga naga ta da shibun kadon ga jingjot ga khrau por Bible namar ki bru kim tip Ktien Blei tang ba ki yo ki vision ni ga Jingiohipaw se ga jingyo thya ja ki phohsniew na da ki persong nongrim ya ga jingai da ga jingphohsniew da ga Jingiohipaw but kumta ter ngai ga jingjot ha ka mer Chris namar bangi jaito ban pule Bible bat ngi up no Blei kai bo Quran ngi ngai ga jingjot ye ga jing hikai bakla hagni sngi namar bangi penbon ga jing duai bangi penduna ye pule Bible nganong gumne da Ktien ora kham khor la ga bo pule Bible dem dia ban pule Bible la ka bale gumta ban ni ka ba duai boro jisngi tang ba keren ye baro prai bai kam de ka kum Ktien Blei la ka pule Bible la ka ba pule Bible ba klem duai ban ye ka ba phi duai klem pule Bible la kata Sabang ngakhlem ong bapin ami duai, ngakhlem ong bagin ami duai, inde ban duai. Tang balada ka jing duai jingi pul porro jisngi, but hadin mengila mi na jing duai but ngi yelap yelap songsin ngi ong bo Blei ong nga tang balada bishar par ka Ktien Blei prai, kami de Ktien Blei. La ka bapule Bible. But keren kat kum na Ktien Blei, kendiat iba bisngoto Ktien Blei, ban ye ka ba duai, sipo gunta, but keren pat prai to yo lai bai na Ktien Blei na ta ga daw la uba pule dem diap ye ga Bible but bom duai ba pli tang ba ba keren tang ba sho i tu Blei ba keren udap do musim Blei udap de ga jing Blei la uta ban itu berduai uba yo i ga Jingiohipaw ukren pat persya bai Ktien Blei kalau nggak bama hari ni yusi, nak tahu dah don shibun ki jai niam give me ini yusi, tang bad don bami bayalap ye gawe ye ba pair, la don ba bobot, la don ba bobot, la don ba kinong bot yo to brio, balai nomor ba Ktien Blei kam don, kadon setang ka Jingiohipaw, kadon setang ka jingphohsniew, kadon setang ka jingphohsniew Blei yangi, kadon setang kita ke But haba piyo yo brio ba kren Ktien Blei pimla nge chu yu namar ba ka dap de Jingphohsniew hakle jampi ka dap de vision ke Jingiohipaw hakle jampi at lada wat ada piyo bo don noi la ba kren Ktien Blei dan rei namar ba umla ban yo Jingiohipaw namar ba pli ju yo sngo sur Blei pi ong yu tharam tikenaro ne brio de ba telot ne brio de bom don yu musim khoi Blei kapama ngai kan rung segi kat tu kat ni
kibriu kiba page ye kene ke video. Belum kur ngi ngin sekendo ha we part ke video.